Balei ki paidbah mynta ha ri Khasi Jaiñtia ki pdiang ïa kane ka party? Ngan ym kren sha Garo, sha Garo lei ki la pdiang lypa. Naduh ka snem 2004 ruh u Pono Samang uba long u nongïalam jong ngi u la jop teng hi na kane ka party. Hynrei shane sha Khasi jong ngi ka dang long thymmai. Hynrei ki paidbah mynta ki sngewthuh. Ki paralok, ka jingpdiang jong ki paidbah ïa kane ka party ka long ba tang kane ka dei ka party kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa ka BJP. Ngi la i katno ka jingshah lehbeiñ ki Khristan ki jong ngi ha kylleng kylleng ki jylla kaba ka party BJP ka synshar. Ngan ai phi tang khyndiat nuksa. Ha ka jylla Madhya Pradesh, mar ïa wan ïa kane ka seng BJP ka Hindi, ka niam ruh ka Hindu. Te ki paralok, ka shong ha phi ha nga, ngi pdiang ne ngim pdiang ïa kine ki jingthmu jong ka sorkar BJP. Nga i phylla ba nga peit ïa kine ki sngi, kine ki paralok jong ngi kiba don ha ka sorkar kim kren ei ei halor kane ka phang. Kim kren ei ei halor kane ka jingpyrshang jong ka sorkar. Ki sngap la ka sngap. Iman, ynda la dei ka por election kin sa ong ba ngi pyrshah. Hynrei ïa mynta ki sngap. Te kane kam long kaei kaei kaba bha. Te ki paidbah, kane ka shnong Sohiong jong phi, phi pdiang ïa ka jingkylla. Mynshuwa ka shah jop ka Congress, 2018 phi pynjop HSPDP. Ka mut phim dei ki briew kiba sah hajuh, kiba lah ban kylla lada phi sngewthuh ka donkam ban kylla. Shu sa tham ong ka don ka por ïa kiei kiei baroh. Lada ngi hap ban kylla paidbah, kylla. Nga mynshuwa nga long secretary Congress. Nga donkam ha u 2017 ba ngin pynjop NPP, nga shimti secretary jong NPP. Hynrei haba ngi la pynjop NPP, kine ki leit noh bad ka BJP bad ka shet kylla da ïa ngi paidbah. Te na kata ka daw ka donkam ba ngin phai khmat sha ki party kiba ai lad ban dih im suk im saiñ. Lehse ha kiwei ki por ha kaban long ki campaign, la na ka liang jong president jong phi khot ngin sa ïa wan pynshngaiñ kham bun na Nongstoiñ. Te hynrei ïa mynta nga kwah ban pynkut noh ïa ka jingkren jong nga. Khyndiat nga kum ïaid lait. Ai khublei ruh ïa i Bah Wankhar ba don lang hangne. Nangta ki paralok jong ka IPAC team. IPAC team has been helping us from day one. You have been helping us in Nongstoiñ. Thank you so much for your presence. We hope we'll get along with you. Khublei shibun eh. Sa shisien pat ïa baroh paidbah. Khublei shibun. Secretary jong ka MPCC, bad ynda i Joe i la dep ban kren, ngin ïoh noh kawei ka jingshad na i Shanwell Jana, i long ba la pynkhreh. Khublei ïa phi baroh ki para nongshong shnong jong ka shnong Sohiong. Kaba nyngkong nyngshap shuwa, ki nong Sohiong ki la pynbaptis thymmai ïa nga da ka kyrteng Kishan Roy Marbaniang. Hynrei ka kyrteng jong nga ka dei Bah Kamal Marbaniang.